Wat la nga ïoh 10 bad 20 tyngka, nga kmen, namar nga ïoh ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ong u samla rangbah uba im ban bylla sngi ha ka jingleit tyrwa die shana ha kylleng ki jaka ha sor Nongstoiñ. Bad lehse dei tang une u samla uba khlem ka jinglehrain haduh mynta u dang ïaineh kum u samla Khasi ban tyrwa die shana hapoh ka sor Nongstoiñ. Ha kaba kane lehse kan long ruh ka nuksa kaba bha tam ïa ka imlang sahlang, khamtam ha kum kane ka por ba kiba bun ki mad ïa ka jingkyrduh kam kyrduh jam. U Bah Kyrmen Skhem Sohshang, 31 snem ka rta, ïa kaba la ju khot ïeit ruh u Bah Heh Sohshang, na ka shnong Mawduh Sangriang, West Khasi Hills, bad uba sah mynta ha Sijlieh, West Khasi Hills, u dei uwei na ki samla rangbah uba wat hapdeng ka jingshah kren beiñ, hynrei khlem jinglehrain u la im sngi la ka jong ka kam bylla ban leit tyrwa bad die shana. Kyrmen Skhem. Nga sah Sijlieh. Long ka shong trai mynshuwa ka dei lyngngoh? Nga sah Mawduh Sangriang. Mawduh Sangriang. Te mynta phi ïeng la hangne ha Nongstoiñ? Dukat ne hawa u pa ïeng la ne la kha kham sut ïa ngi re. Nga re ang ki re. U Blei wa ang sa kyrkhu ïa nga hawa ïa ngi ha ïa ngi duk re. Sama ka ji wa ki don ki men ong ïa nga me puluk dan ne sa i bylla. La ra sa ïoh ja hana, no. Te nga i tu la tu ba sa ïoh 10 20 i la kmen ba i wan ha ïing wa wan kha wan sa diang su ha ïing wa ïoh kyrkhu ne. Shuh shuh u la ong ruh ba une u samla rangbah u la sdang ïa ka kam die bad tyrwa shana ha sor Nongstoiñ naduh u snem 2014. Lyngba ka jingïalam lynti jong ki katto katne bad da ka jingpynlut hi, bad lyngba kane ka kam kaba rit u la ïoh ban kyrshan bad pyndap ïa ka ïing ka sem. Ym tang kata, hapdeng kata ka kam kaba u trei, ki don kiba kren beiñ, hynrei na ka liang jong u um shym la don ka jingsngew lehraiñ, hynrei u la ïaid beit shakhmat bad u sngew ba kata ka kam tyrwa bad die shana ruh ka dei kawei na ki kam bylla kaba la ai shisha ka jingmyntoi ïa u. Shuh shuh u la ong ruh ba ha ki por ba kam pat don ka lockdown, ka jingkamai ka jong u na kata ka jingtyrwa die shana ka biang bha. Hynrei mynta naduh ba la saphriang ka jingpang Covid-19, ka jingkamai ka la kham duna. Phi sdang naduh mynno kane ka kam? Katno? Assam. U Bah Heh Myndei Spring. Nong no? Nong Langja. Long tau ruh u dei dei. Te chai. Ode chana, ode spring. Te ong phi hai dei. Dei chana na. Te Hok nga le dang ïoh hi 800, to dang lang kana. Shi sngi mo? Dang ïoh 800 sngi. Te ta ha tu sa snem aja sang da ju. Wan la 800 sejar to. Sa aja kun, aja kun dai mai train na. Mai train na. Ta ïoh sa 500. San ta por da aja 20. Usnam ne 23 tarik ïoh ne mat. Na mai train na na wan than ïoh. Ta en sa ne ibla puk ti ne ibla lang peli ne. Sa kun na ta en at sa nga haban sere hab iwan lan ne. Long kamai ïoh mynta ne kamai duna ne kum ïoh haba phi die? Ïoh duna ne, duna ne. Duna mynta mo? Ba ka pher phi ïoh ka re ïoh phi 500 an ba la ka re ïoh spah angka, spah san khodu. Ko le da le ïoh 500, 600 to. 400. Apo le kai le bom to. Don ni ko ïa le kai hap ni re. Ta don mudi le bo ha ring do ïa. Wat la ka dei tang ka kam kaba rit eh, ha ka jingshisha utei u samla u la ïawer lang ruh ïa kiwei pat ban leit die shana. Hynrei ka jubab kaba u ïoh na ki ka long ban leit tyrwa shana ka shu kut tang ban bam ïa lade. Ban die shana nga ong. Ka ïong ba ma la jang kut la kut nga ong. Te nga chibra ne die shana. Ki i re. Ki ngi re. Nga le ne skhem bihan ne wan yang kamai ka ji aba bla. Kamai da phad wa en borat. Chana, chana, chana.